Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. The Coordination Committee on International Borders haga arpauter kebenar risau arajar arpuai. Kalau penlong de kejing yalang ke bekerki halor kejing keno I know objection certificate sop de Jaintia Hills Autonomous District Council ban care signar Shia ha kaput keri India bat keri Bangladesh haki benta jong kathan war Jaintia. Hagani kejing yalang ke balalong ha NOL Hall Amnarem bala penya do chairman jong ka CCIB uba suk kenjai mersiang leidon langru kitrai jaka bat kikinhon seng bhalang. Hagani ka snile ekran sani bha halor ka jingpan bor jong ka sarkari kitrai jaka ban care signar Shia bala pun snoru ye ka jubab RTI halor ka no objection certificate bala ai de ka district council. Habakaran cekila pathai khubor u General Secretary jong ka CCIB uba kemen mersiang uliatho uba hagani ka jingelang la shim ye ka rai ban pan ka stay order naga Meghalaya High Court naga benta ban pensange shipor ye ka jingthmu jong ka sarkar ban care signar Shia bala penram jor ye ka district council halor ka jing ai NOC klem ka jingbet jong ki trai jaka trai khendo ya ka bala le klem ka jing pensngo pat ba. Karelsen mentagasni kalong kasi CIB kala kabaning kong karai pendrem kajing karai pendrem jong kasi CIB ya kajing INOC ka district council kabaklem shim ya kajing tip lem jong kipai ba lene ka public hearing pamur kasi CIB karai pendrem ya kajing INOC district council bat kabar kalong ba halor kini kajing wan shim jaka bat kajing shim jaka sop jong ka sarkar jadi pakipai ba ka CCIB kalarai ban pan da kasti order naka Meghalaya High Court halor kanika referensi ngi kum ki trajaka bat ki member jong ka CCIB ngim dan jikti ba bat lemba jong ka RTI ki bangila file bat ki bangayo ka khalai tri November or September arjara huai nila ba ka district council ka INOC lane ka pen imbyang ka NOC ka bakala I but house name arja khatsan but ya ka bala cancel house name arja khat nyo te hendrai house name pat ka district council ka pen imbyang ya ka NOC lembah kan RTI nilap ba ka district council ka klemshim ya kano ka public hearing lane ka jimen jojo ki trai jaka haba ka district council ka ai ya ka NOC pada kaju ko por haba nikli lada nakaliang ki MDC kamtam ki MDC jong kanika Amrem constituency lane ka war east ka war west ka war central lada ki dan jingtim na M ya kanika jing INOC jong ka district council kajibab nakanika RTI ka ongba kamdan kano ka jing ka jok tin ba ki NOC sorry bat ki MDC te habangi kli yakin niki MDC ru ki ong bakim dan jikti be bat kan kalale hidaka isi jong kan district council te ngina kan yang ka CCIB ngi pendem jori yang kan jingle jong ka district council ngi pendem jori kan jingle jong ka JHDC halor ka jing thombor bat ka jing le donbor ya ki jaka ki puta jongi klem tip ya ka do kadang kumno ka district council kala ban INOC klem dah kenjok ti nengi ku trajaka habang itip ba ni don hapo ka six schedule ni don ni kum ki rilum yang ni lapan hapo ka six schedule ba ni don ka hok halor ka jaka jongi te kumno ka district council klem habaka district council ka de kanong sumar kanong bat ya ka kendo ka siap kam penting be but kam don ni ka taji penting ya kir basno lenio doloi halor kan ke NOC te kalong ke bab so phalah du kata-kata bat ka ba mla ban pediang te ngina kaliang jongi kum ka CCIB kum traja ka ngi persya jure kan bat ngin ya hadu kono ka benta ban condemn ban cancel kan ke ya kan ke NOC ka belong persya ngi hoit kat kum ka NOC ka bakla adu district council ka ong ba ka ai halor ka land acquisition act halor ka section 40 jongka 41 clause number 3 jongka land acquisition act ndai ladangi pet bahaya kan ka ain kan ka pen I ba kan ka ain ka trekam haka 5th schedule not haka 6th schedule nomor ya ka 6th schedule yang ni ki badan hapo ka 6th schedule ka pentrekam kolong kerpang tang yang ni ka jing ka kanung rim
hagabangi kum CCIB bat kum kitrai jaka ni persya ya kan jing temu jaga sarkar ban kersana sia ya ka border kalau kum ni kum CCIB ngimdei ban ong bangin persya ya ka yo sainar sia ndrei ni kwa baka sarkar kan penbe shwa yo pu usam hapadeng ke India bat ke Bangladesh nda de penbe yo pu usam ya ka fencing di ban bu po zero line namar balai kat kum nadu ba hiyo jing lai hadu menta ka sarkar kampat penbe yo pu usam bat ngimpat don hiyo ka pu usam bat tikna ngimpat don hiyo ta boundary bat tikna boundary ba don menta di tong temporary boundary but ya ta boundary halor kan nika ka jing penbe yo pu usam dan ban penbe yo boundary ya kata ka don haka agreement happening ke India bar Bangladesh ke bagi khot ke Indo Bangladesh border agreement jong 1975 hak bagi la agree ba tat hadu banda penbe yo pu usam happening ke India bar ke Bangladesh no put sha Bangla shi spasan phoyat but no put sha India shi spasan phoyat de ban I ektu jaka ki ban longkum ki buffer zone hak ba on penbe yo pu usam ni ngim ong ba bangin kam shadu silhet ban yo pu usam em ndrei nin ya nin penbe yo pu usam kat kum kidulir namar bale ni kum kitra jaka shane ni don kidulir nadu ki por ka sarkar phareng ni don ki kot ki sla ki babiang pat saka we na kalian ke district council how you put badan menta siapa kide ki pata ki bala ada ke district council ki bana du mensyuah hadu menta te kum no ka district council kan INOC claim dapat kini ki ya kini ki pata lajong kini ki jingkul mar kimi kaji sisa nadu mensyuah hadu usna bahrajar shipo ngidang la bandrep bandriang hakini ki put kisam ki badal kini jaka jongi ki badan sebar jong put ndrai hadin jong bahrajar shipo bala khang belong bala kadon kaji asiat nakalian ki BSF kim sha ngi ban bandrep bandriang ndrai ki jaka jongi ban nakalian ke Bangladesh ru kam ju tur nambar kitit syaiba kini jaka jong ki kasih te kane halor kane kan rim ni ko CCIB IB miyang ni ong bangin ngin tu jaka na Bangladesh ndrai tang ban penbe shwa yo pu usam kat kum ki dulir jong ni bar hadin pa phila penbe yo pu usam bu ya ka fencing how zero line kanang ba pai ba kinum du ya ka jaka riang ya ki thau ki jaka nomor bale la dangidu ya ka jaka riang ngin bamdae nomor ni shene shathain ni im hagarep riang ni im hauso kwai hakabai dei bat kata kajing ongjong ka sarkar bat kajing claim jo ka sarkar ba kanum la shu ban itu ya ka CCIB tengah kum usuk jo ka CCIB bat kaju ka por ngari prajaka nga omde tang manga nadu mensyuah hadu mentani la seng ka tim nomor ni pa ban hato minister ula ban trade tangmarwai hato boda riam minister le MDC ula ban le tangmarwai UCM ula ban le tangmarwai UDC consult yo SDO ban ong ba ngindon kam shu ya ka kam jogi wei abang nau trajaka ngasngodon kam ban seng daga group kinle ayu ban tukular maki nang kade jing menjur songi pun trajaka ka CCIB kani ngakwa ban batai syaki bade ban singong baka CCIB kam de ka seng bakumno ndrai ka de ka seng jong kitra jaka ka seng jong ki rep ka seng jong ki kinong shong ki budang po boda area but ni kum excuse me kum ka KSU ke HMIF FKGGP mensyuah kadang ke SSS bat menta sa ka JSU kini seng ki badan kejing snow nakabenta ka im ka yap jong upai ba kiwan ban ay ka ketiga diang ka ketiga mon bat ki kilong kum kiwe na ki kinong seng ya ka CCIB balai ngi seng ya ka CCIB ka de halor ka jing thombo jong ka sarkar ya ki jaka ki puta jomi kirit kiria jomi kiru shimen kata ka jing itu na ka jing ibam itu jong ka sarkar ya ka CCIB kam don jing mut hangi namar ngi kum kinong sang snong ka de constitutional right jomi ka de ka hok jomi ban ladangi seng ngi seng kata ka pidang ka sarkar kam dan jingmut hangi ni don kam ya ka group ban yale persaan ka benta ka jing jongi tie ka de ka constitutional right jongi ka de ka hok jongi kat kum ka constitution jogari India ban ya syakhamat tingin ya syakhamat ka de ka hok jongi kata ka bagi ki ba itu kata kam dan jingta ini